ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. San Pausnem menshua kata nadu kapor bala penkai ke jela Meghalaya jongi na pedeng ki pulit jongi baro kintup lang ye kinong yelam bahakmat ki don komeshispa arpo nyongut ki pulit ki bala do no yala ka jong ka jingim ha pedeng ka jing ye khun persha ban penduk jat ye ki sengking atiar bat ye ki kinhon le no ki baju long ki maujin thot ya ka imlang ka salang Hakum gani gasngi ngin sew kaliang yaki da kaburam bat ai ka jing ngongo ka bakra ban kublai kerpang yaki harengkat ka ngo ka dem na ka benta ka jing IT ka bakra tam ka bakila pa bat kila len ladi ban yada yala kari kum ka jing kan mau buram ka kinhon jong ki pulit Meghalaya Police Service jong usnam arajar saw kala penmi ya ka thop jing ruai ya ka bala ainam ha uparlok jongki Ulit Raymond Philip Dengdo bat ye ki pulit ki basya ya martir ya gani ka music video la pelaj pai ba da ka deputy commissioner jong Ribhoy district ka kong Rosetta M Kurba haka arpu wai terik ubnai kala lingkot arajar arpu ar haka jingelang ka balalong ha district library han nongpo haka jingrakhi ya ka jingdap san postnem ka jilla Meghalaya Kanum sim jongi ka kinde habangit be ya la kari Kanum sim jongi ka pangno habangit be ya la kari Jing e kinang bun Jing ya le kinang jur angin Jing sok da shisha kam don shu Om ha ma perkat ni ina lagi kmat Nilong ki bala ben krepangin yale na markari Nilong ki bala ben krepangin yale na marjoki Watching yak Yang tinggi ong kenran Jingkular bangilaan Kan om long kamkan Namar kari Kasing kermen hamen semidon Shisin kasi banjok katong Kamen toy lade Yau na jing petame bawan Anta jing kelakan sadon Jing kut ka jing snur Hari dong ikan wan